mutdur khynnah. Nga khlem lah ban mutdur, kin ïa bun haduh katne. Kin ïa wan. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba nga lah ban ïakynduh lut katne kiba phet namar la slem ha nga la kwah ïakynduh. Tang ba long na ki daw kiba naduh ba nga poi hapoh office ruh pat long ki don ki daw kiba ngam shym la lah pat ban poi, hynrei nga ainguh ïa U Blei ba mynta ka sngi nga la lah kumne ba ngan poi. Te kaei kaba nga wan nyngkong hangne, ki jingkren i long ba lyngkot mo, te ba tang ba nga shu kwah ïakynduh ïa phi baroh khoit mynta ka sngi. Nga kwah ban peit ba ka shnong Lamalong ka long kumno, ka long ka shnong kaba itynnad, kaba itynnad, kaba itynnad. Naduh ba nga wan na kata ka lynti shane ruh ka long kaei kaei kaba itynnad ha ka shnong. Te kaei kaba nga wan nyngkong ruh hangne ka long ka halor ka jingbthah jong i DC, DC jong ngi. Halor kane ka Aadhaar enrollment. Aadhaar mo. Kata ka long tang ka jingrah khubor ka jong nga mo na i. Te ïa kata ka rai ba ka shong ha phi. Tang ba nga, kaei kaba nga shu kwah ban pynsngew ka long ba une u Aadhaar u long uba kongsan. Kata na ba phi baroh khoit ki beneficiaries jong ka ICDS. Namar katkum ka jingsngew naduh kane ka sorkar kmie, kaba naduh ka nongbah Delhi ki ong ba lada kham hadien kata ka lah ban long mo. Lada kito ki briew ki bym don Aadhaar ne ki lah ban duh jingbam ruh te na ICDS. Ki long mynta kata ka dei jingpynsngew jong nga mo. Kata ka dei tang ka khubor ba nga shu kwah pynsngew ïa phi. Te ka jingkyrpad na ka liang i DC lyngba jong nga ba nga wan mynta hangne ka long ïa phi baroh ba lada ki wan ki briew ban enroll dei, kin sa wan ki briew na jong i DC. Ba ki lah ban wan hadien ka 15 tarik, kin nang buh ka tarik 15 tarik man la ki shnong bapher bapher. Te kin sa wan hangne ha shnong jong phi ruh, kin sa wan na bynta ban enroll ïa u Aadhaar. Te u Aadhaar u dei uba donkam, wat ju ïathiang ban ïoh Aadhaar. Nga don, nga lei nga la leh naduh nga dang leit klas. Naduh nga dang leit klas. Ngi lei, u long kumba ngi ïa bat phone number, u long kumto hi. Baroh khoit ngi don ki phone number, em ki mobile number. Namar nga la lap bun ki tieng ïa u Aadhaar. Ki ong nani ïa na u number na kum sa shim lut ïa ka information ko, ka jingtip shaphang jong ngi, te kin leh ïa u, kin leh ïa u Aadhaar. Hynrei katkum ka jinglap ka jong nga mynta la don da ki 20, 25 snem ba nga la pyndonkam, nga la bat. Ym don ei ei, kam don kano kano ka jingktah ïa kane ka jingim ba shimet ka jong nga halor u Aadhaar. Ka long kumba ngi bat, kumba ngi apply SIM card mynta ki phone. Ki long kumta, kumba ngi bat phone number kumta hi, baroh khoit ngi don phone em. Ngi don phone ei em. Ngi don phone ruh to kam lei lei. Namar ka long kumto hi. Ka long kumba ngan ong ne, ba ngi bat kine ki phone number ki ei ki ei kam lei lei, kam don kano kano ka jingktah. Mo. Te sa kawei ruh une u Aadhaar un donkam, un donkam na bynta kane ka kam kaba 100 sngi ka jong ka MGNREGS. Tu Aadhaar un donkam. Ha ka por phi ïoh ka job card, u Aadhaar un sa donkam. Sa pan dei ïa u Aadhaar card. Te kata ka long ka jingpynsngew jong nga ruh ba phin sngewbha ba lada ki wan ki briew ha shnong ki sngewbha ban ïa enroll ïa lade. Khamtam ki longkmie. Te kine ki khyllung kiba hapoh ka 3 snem ruh ki lah ban, katba ki wan ong ki briew mo hapoh jong DC. Te lada ki kwah ki lah, tang ba kin hap ban ïa link bad Aadhaar jong ka kmie. Kin da lah heh, lehse kin da tan 3 snem, 5 snem. Kita mut kin sa shim, kin sa shim ïa ki, kita ïa ba ki shim ïa Aadhaar, kita shim ïa kane, ïa kane, kita ong ka fingerprint mo, ïa kane, ka jingshon kti jong ka kmie, jong ka kti kmie, bad ïa ki khmat. Ki shim ïa kata. Te ngan ïathuh ïa phi balei ki shim ïa kata. Ïa kata ka long kaba hadien habud bud ba ngi kata lehse kan wan 30 snem hadien. Kane ka jingshon kane ka kti em, ym don ba lah mano mano ruh ban thok ban shukor ïa phi. Namar balei? Ngan ïathuh ki man ngi ki briew dei. Ngi lah ban ïasyriem ki dur. Ngi lah ban ïasyriem ha kano kano ka jinglong, ka kyrteng ngi lah ban ïasyriem, ka jait ngi lah ban ïasyriem. Kin don shibun ki jingïasyriem dei. Namar ngan ïathuh ïa phi, kaei kaba u briew un ym lah ban tuh ïa phi em, ki dei kine. Ki dei kata phareng, kata ktien phareng, ki ong ki fingerprint. Ïa kine ne ym don ba lah mano mano ruh ban tuh. Wat ïa kine ki twins ne ki kha synrap. Ki kha synrap ki shipara em. Ki lah ban ïasyriem na dong sha dong. Tang ba ïa kine pat ki shait, kine ki pher hei, kine ki wei. Te lyngba ka jingshon jong kine em, ta ka mut uno uno u briew ruh lashai lashai ba kwah ban shu buh ïa kata ïa kren mo, shu ïa ai nuksa mo. Shu buh ino ino ki briew kiba kwah ban thok ban shukor ha ka kyrteng ka jong phi, ki ym don ba lah. Namar balei? Ka la kine. Ki ong ki fingerprint ki jingshon ki. Mo, te kata hi nga kwah ban pynsngew ïa nga, nga long tang ka nongwanrah khubor na i DC. Kata long tang ka jingkyrpad na i DC mo. Ba lada ki wan ki briew kin sngewbha ban ïa enroll Aadhaar. To sa kawei nangta de u COVID vaccination. Bun na phi la ïa ai u injection jong COVID. Bun la ïa ai. To ngan ong briew mynshuwa mo. Te ngan ïathuh ïa phi kane ka jingïam jong ki khyllung kaba mynshuwa duh em ka jur bha. Ka jur bha namar balei ha kine ki por ym dei tang ha ri Khasi jong ngi, ha kylleng ka ri India, ha kylleng ka pyrthei mo. Ka jur bha ka jingïap namar balei ha kine ki por kim pat lap ïa uta u dawai lyngba u injection jong kita ñiang thalu, kita vaccine, kita. Hadien kin da lap ïa uto em, te ta ka mut khamtam kine kiba kha hapoh hospital, ngan ïathuh ïa phi kiba khyllung ba kha hospital ki ïoh noh, mar shu kha hi ki la ïoh, ki la ïoh. Bun jait ki BCG kiba ïada na kito ki jingpang. Te ta ka mut ki la heh, ta mut ki ïada te ka met jong ki ka la ïoh lyngba ka jingïada kita. Ta ka daw kat nang ïaid ka pyrthei, kat nang ïaid ka pyrthei, kat nang ïaid ka por, ki lap, kin da la ïaid lyngba kin la shim kine ki census, ki la ka jingïap khyllung ka la kham duna. Ka la kham duna namar balei ki la wanrah ïa kita ki injection, kita ki vaccine. Mo, te ïa u COVID vaccine ruh kumjuh wat ju ïathuh. Namar nga ka jingshem la jong ka long ba la ai shuwa ban armet ruh ngam lei lei, la ai por ba ngam la armet ruh ngam lei lei. Khyllung lei ngam ïathuh phi u koit u khiah. U koit u khiah de kumjuh. Ynda leit ai kine ki injection, na khamtam ki khynnah barit barit. Namar phi tip kane ka scheme ICDS jong ngi ka dei na ka bynta khamtam na bynta kiei, ki longkmie kiba lum khun, kiba armet, ki lok kiba 3 snem haduh 6 snem, bad kumjuh ruh ki khynnah samla. Ki khynnah samla kynthei kiba 14 haduh 18 snem, kata kynthup lang kiba leit skul bad kiba mih skul. Ki ïoh kine ki jingbam. Te nga tharai kine ki kong Anganwadi jong phi ruh ki la ïa wan ban batai ïa phi halor kiei kiei ki mat kiba bun. Te teng teng nga tip bun ki briew ki la thait noh, ki ong ni man ka sngi ka program kajuh shi kajuh mo. Tang ba ngan ïathuh ïa phi ka jingai ka jinghikai kaba man la ka sngi em ka long kumba ngi bam ja. Ngi bam ja, ngim bam em shisien bam ba ngin im baroh shi jingim. Hynrei lada ngi bam khyndiat khyndiat katei ïa ka met em. Te kumta ka long kane ka jingai awareness kaba man la ka sngi. Ka jingai awareness lyngba ki kong Anganwadi, ki kong ASHA, kaba man la ka sngi em ka long kumba ai jingbam ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, ki jingpynshai ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Kumno ba ngin ïoh ka jingshai halor kita ki phang kiba kongsan, halor kita ki jingbam kiba tei met, halor kita ki injection, kita ki vaccine, ki immunization, kiba na wan HMD na ko health ba ki ïa ai. Mo, ki long kita. Te une u jingbam ICDS, phi sngew kumno u jingbam ICDS? Ïa bang. Ïa bang ïa. Te to ruh na bang. Phi shu ïa wan ïa shim beit man ka sngi. Ïa ïa shim. Namar balei ngan ïathuh ïa phi u jingbam ICDS ruh. Hok dei ba ïoh ei bun ki briew dei ki shnong kiba sngewthuh ba kiba kham biang, kham bit kham biang ngan ïathuh ïa phi. Kim ju treh. Kim treh jingbam ICDS, ki ong ba ngin ai sniang noh. Tang ba kim tip pat ïa ka jingkongsan ka jong u. Namar ngi ki Khasi bun sien em ngi ïaid long kumta. Kaei kaei kaba ngi ïoh ei, ngi kheiñ sting. Ngi pynsting dor. Kaei kaei ba ngi ïoh ei. Ïa kaei kaei kaba rem pat, wat la teng teng kam don, kam shong dor haei haei ruh. Ngi buh dor pat te namar balei, oh ba rem. Oh ba rem tang mut dei ba bha. Ngi mut dei kumta. Te ïa kata mo ba kwah ban ïathuh ba une u jingbam ICDS ruh kum ngi ai kum ei fortified rice, fortified rice une u khaw, ka dei ka jaiñ tang ba balei ngi ai fortified, namar balei une u khaw, u khaw ba ngi ai ICDS, ki fortified shira ki don mo, ka dei fortified, fortified ki don, ki fortified rice, fortified shira, ki dei ki khaw hi, ki dei ki khaw, ki dei ki shira hi. Tang ba ïa kine pat ki khaw la ot biang ïa ki, bad la khleh shuh shuh bad kine ki kynja vitamin. Kynja vitamin ruh kiba ngi ïoh na ka, kiba ngi lah ban ïoh na ki mei mariang te, na ki jingthung. Namar peit ha u khaw, une u khaw ba ngi bam ka siam, u lehse u don tang kawei ka jait vitamin. Kata ki ong ka carbohydrate kaba ai bor, kaba ai bor ïa ngi ba ngin trei ngin ktah. Mo, te da ki leh ka dawai sngap nangta ki mineral kata ki ong ka mineral ko, ka vitamin mineral ko ki ong kaba ngi lah ban ïoh lyngba ka um kata ki lah teh lang kata. Te nangta de nangta kita ki protein, protein kiba ngi ïoh lyngba ka pylleng kaba ngi bam, ka doh ba ngi bam. Kita bam kita ki vitamin ki lah teh lang kiba long ki fortified, ki fortified rice, fortified sira. Te u dawai wieh ruh nga kwah ba u dawai wieh ruh, u dawai wieh ruh ïa ki lum ki donkam. Ki shait wan ai na health, kong ASHA de u don lang hangne. Te ki shait wan ai em, wat kine, wat ki kong Anganwadi ruh ki shait wan ai dawai wieh lum kiba naduh 1 snem mo, 1 snem haduh 19 snem ki shait ai. Kat la la ka jong ka dose. Dei, ki dawai wieh ruh ki shait ai shynkhia ban mo. Te nangta u dawai snam, u dawai snam ruh u dei ba kongsan bha na bynta ki armet, ki lum khun. Bad khamtam ïa ki kynthei ki khynnah samla mo, ki donkam bha. Namar ki shu ka kha ka pun, kha ka pun ki la ngi donkam bha ka snam. Te lada ngi duh ba, namar ngi duh ki por ba i ka met jong ngi por ba ngi pun khyllung em, ka ïaid lyngba shibun kiei kiei ki jingeh, nutrition. Ka kmie ka lah ban duna snam. Kata duna snam kan don beit namar kum nga ïa lade nga shem beit. Shuwa ba nga da armet nga biang ka snam ka jong nga. Ka poi shi 13, 14. Ka don beit ki jari ka 13, 14. Shuwa ba nga armet ba ka hiar. Ka hiar namar balei. Kaei kaei kaba kongsan ha ka met jong nga ka leit shi khyllung. Te ka daw por ngi armet ngi donkam bha ban bam ban dih bha. Namar kaei kaei ba ngi bam ka tei shi khyllung. Shiteng ka leit shi khyllung, shiteng ka leit sha ngi. Te lada ngi ïoh bor ngi ka kmie ka khyllung ngi ïoh bor. Te ta u dawai snam ruh u dei uba kongsan bha. U dawai calcium ruh na bynta ki shyieng. Te ki shait don kiba ong ba ngim peit dih u dawai snam, u dawai calcium namar ngi ïeh kpoh. Hooid nga ruh kata nga lap. Mo, por ba nga armet ïa lade nga dih, por ba nga dih ki dawai snam, ki dawai calcium. Nga ka don ka jingeh kpoh teng teng. Ka don ka jingthut ka met namar ba ngi dang dih te kaba ka met jong ngi ka dang ïaid lyngba shibun kiei kiei ki jingkher ka met mo por ba ngi armet. Tang ba ngan ïathuh ïa phi nga ong nga kylli doktor. Tang ba doktor ka ong lei lei kato ka dih ka dih pat em ka sa wan ka jingleh. Ka jingleh ka met ka kpoh ka sa ïaid leit biang. Te kumta hi nga kohnguh bad doktor. Te nga dih, ta ka mut nga eh kpoh ha ka shi ka ïew eh kumto. Hynrei nga dih beit, nga dih beit. Te hadien pat ka met ka la biang, ka la pynïahap ka ïa lade mo, ka la pynïahap ïa ki dawai, ta ka mut ka ïaid beit noh te. Ka biang noh te. Te ta ka daw wat ju ïa ki ban ïa shim. Kamno kong te re u dei u Aadhaar le, chon ar lai sien u mui u le kamno chi leh te. Ba wan shon shnong. Te re cha Syndan Nolali cha Nongpoh li re haba mui ruh da kamno te se chi leh. Ba ïoh. Bad kumjuh ruh ïa u kong, long sipai, na ka bynta ka shnong ka thaw jong ngi. Bad kumjuh ruh i bah, ba wan lang. Te kane ka por nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ïa kaba la pynbeit na ka liang ka office. Kata kaba mut ba ban ïalum lang kane ban pynbeit ka long kum ka award. Ka long kum ka awareness program. Haba don ka awareness program kaba mut ban pynshai ïa ka mat treikam ïa kaba ka office ka la buh ïa kata ka mat treikam. Hynrei lyngba ïa ka office ngi don kine ki Anganwadi jong ngi, te ban ki na ka bynta ban pynbiang ïa phi longkmie kiba don ki khun bad kumjuh ruh ïa ki armet. Te i kong kaba batai ïa kaei kaba ka dei ban leh katkum ka jingthah jong ka office. Bad kata i kong i la batai halor kata, katkum ka jingthah jong ka office. Te nga ïa kaei kaba kong i la ai ka jingbatai. Bad kaba kongsan ka long ba phin kohnguh ïa ki Anganwadi, ki lympang kiba dei peit ïa phi. Hynrei kumba la batai ka long ba na ka bynta jong phi kiba armet, phin sngewbha ban dih ïa ka dawai kum ka iron folic acid. Kata ka mut kaban pynkhlaiñ ïa phi ki longkmie bad kumjuh ïa kita ki khun ba phi pun. Kata ka dei ka phang kaba i kong i la ai jingshisha. Bad sa kawei ka long ba phi donkam ban ai kita ki jingbam kiba tei met ïa ki khun ki kti jong phi. Kaba kongsan ka long ba phin bsa phin kjah ha ki sem jong phi bad kumjuh ruh ïa kine ki jingbam kiba la ai na ka office. Kane ka long shi bynta kaba la ka jingbam kaba ai ïa ka koit ka khiah. Namar ba lyngba kane ka ICDS ka peit ïa ka bit ka biang jong ki khunlung ki khynnah bad ïa ki armet. Hynrei kane ka sorkar ka la buh khnang na ka bynta jong phi ki kynthei. Ngan ong na bynta ka sorkar ka la peit bad ka la buh khnang na ka bynta jong phi kiba kha kiba pun. Kata ka long ban pynduna ïa ka jingïap ki khunlung. Hynrei ngi don ka jingkmen kaba khraw ba ka sorkar India jong ngi ka don kata ka thong ban pynduna ïa ka jingïap ki khunlung. Hynrei nga ha lade nga pyrkhat kata ka long pyrkhat kaba nga ka don ka long ba lada ngam bakla kane ka jingïap ki khunlung ka duna naduh ki 2000 khlieh. Naduh ki 2000 khlieh ka jingïap ki khunlung ka duna. Ha ki 90, 95, 96, 9, haduh 2000 ka jingïap ki khunlung ka bun bha. Namar balei ka duna ka jingsumar. Haba duna ka jingsumar ka jingïap kine ki khunlung ka jur bha. Te ngi don ka jingkmen kaba khraw ba ka sorkar India jong ngi lyngba kane ka department ngi ïoh kata ka jingkoit ka jingkhiah ba ka jingïap ki khunlung ka la duna. Ka mut ba to pyrkhat hi ma phi ba hangne ha shnong Lamulong ki khynnah ki roi bha mynta. Ha ka shisnem ka jingïap ka lah ban long tang wei ne ar ne. Hynrei tang na kata kim ïap ki khunlung bad ki khunlung ruh ki khlaiñ bha, ki koit ki khiah namar balei ki koit ki khiah lyngba jingsumar, lyngba kane ka Anganwadi, lyngba ki ASHA ba long na ka health department. Hynrei kine kiei kiei baroh ki long ki jingkyrkhu ba ka sorkar ka ai ha phi ki longkmie. Hynrei wat nym pynleh ei. To shim ïa ka kabu ban wan ai bista ïa ki jep, ban wan ban shim ïa ki jingbam ban leh katkum ka jingthaw jong ka sorkar. Bad sa kawei kumba la pynpaw ba mynta hi ka long ba phi donkam ban shon ïa u Aadhaar ki khunlung. Namar ba kano kano ka jingdonkam, kano kano ka jingmyntoi, hynrei hap link lyngba ka Aadhaar. Lymda phim don ka Aadhaar, la kumba 100 lane 150. Phi la sah sawsih. Mut ba phi la long sawsih, 60% lane 70% ka la long. Te kino kino ba dang sah phin sngewbha ban wan ai kyrteng, phin sngewbha ban leh ha kata ka rukom, ka mut khnang ba ngi lah ban phah sha u BDO, ba u BDO un phah ïa ki nongtrei. Te tang kita hi ki dei ki mat kiba kongsan ba lyngba kane ka Aadhaar ba phi lah ban ïoh ki jingmyntoi kiba pher ba pher lyngba kane ka skim, lyngba kane ka department. Hynrei ha kane ka por sa shisien nga ai khublei ïa phi kong ba phi la pynlait por khnang na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ngi, paid ki shnong, kumjuh ruh ïa kine ki khunlung khynnah. Te tang kita hi shisien, to Blei un don ryngkat lem bad phi ba phin ïoh ka met ka koit ka khlad ba thiah ba phi lah ban trei bad phi lah ban trei ïa kine ki khunlung. Khublei.